Kumbalabu nadu menbarim kilong shua man shua ban pendep ya kanyam karukom kaknya ka kriam ki kun ki haja jong ka right marwet menta kesngi ki la pendep ya ka jingknya aingu pashi senchi snem ya ublei nongbo nong thau ha ka le niam so ajer ba ublei unker khu kerdo ya ki kun ki hajar baro shi snem khamtam hadin ka jingyo khai ya uso barnungkong jong ka jing tre shitom jong ki baro shi snem ya ka tegal le niam so jer las dang nado ka khat nyau tarik henry menta kesngi na ka liang jong upa im ken sim ka right marwet u nathaniel thank you basan nongse u menteri ke langste na ka hima milim rangkat kilongsan mansan jong ka right marwet kilashin menta ha ka knya ka kriam ban pendep ye ka jing aingu ya ublei ha ka te ka jing le niam ka bala long habari dua balawan ru ban sakhi daki khon ki hajar jong ka right marwet Lengba jong ka tega le niam bat ka tamasa la ban sakhi ya ka jingrus pa jong ka kolcho tenra jong ka right marwen bat lengba jong ka tega le niam on sala ban pen imbiang ya ka sha tenrai ka bam tenrai bat ka knya ka kriam kumbalabu da ki longshwa manshwa bat aingo ya ublei nongbu nong thau ba unthe ka jingkur khu ya ki khun ya ja jong ka right marwen bat khamtam ban pen im ya ka riti ka dustur balabu nadu umen barim ba ki khun ki ja jong ka right marwet kimdei ban klet lani kimdei ban du ban dam no henry ban penne pateng la pateng Kidon pun don ka sat sujaro don ka jingle nyam sujara jingle nyam sujara ka ar benta kadini nyam sujara ka bale ki kuru ka hiying te kani ka le juni shabar pat kane ka jingle nyam sujar right kumut jun pemba kumut kane ka bade nam ta jun ki pemba te kane mengile manustem kane ka lang ba ban ai ngu adem ya uta u nong ya blame mariang ba wala ai ni kene khao ki so ki pai kene ki bangi ot ko ba ndala de ot ko ba da bi banyo bam so banyo bam thamai khao ne banyo bam kwai thamai ti ha ba jin tra fa ta ho bli mariang te kata ka de jine yam sujar jongi tingi ai ti tra fa sakata ka bli mariang te kane ka bala hena du henda shwa te bat ni ut ni namru bakan pha ka shong ka thau kira bakin sung so san bakin ya pha ka kamai kan ji te abang ile ikene ki nyam te don ka jing tamar ni ida namar don ka ketika mon don ketika dia te abang ni sweet ni shore te por bayap ni ai da tiba dia te kane ka de short ba im tingi ai ketika ba te kamon te hanera don kata ka ni per insyaallah ka jesuk insyaallah te wat kene ka ndala dap short shuru te habala I kata ka jibam bagi la pekre namta ka lenyam sujar padap palawan bam kata ka jibam bro adu pun dap da short shwa tenda nadap ka short te kan kila pe ba kila bam kata ka jibam ka bala pekre namta ki ba te kan padap penyam kepalawan bam kata jibam te kene kita ki nada ni bakra kum kene te kumut kapastiu haka haka jing sisa kadal nane haka jinong man ke jag bende gini te angina ekanero manus namba bingin pene pensa ya kala kaliti dustur ke jumi kaba habang I jingai ba haman ka snem haman kasi nangdu ikene ke dustur te nangada ngakwa ba kana ka dustur ni kan im namar ba hangneng idon kaput dong ka asam te mur kamtam nakada ni teli kene ki member no kene ka sojer committee pat kene san dong ka right te nge teli ka we te bat kat pat ki pat dong ki right bro ki strong nyop san strong teli kumne te po dong ka himam lim nge teli kumne kat bala he ta ka borla jong ni pene e kene ka reti dusur ka jungi kanang ba hadin habut ba kini but jungi kana jungi kini I kane kan sa ka bale mangi ta kom tahi ba ai ba kane ka sojar jungi kam ni fu ipring kan itnat bat ngak rawer bat ngak survive fi bat ko ki ba budon ha ko jela ka jungi ba pin yuan mi kane ka sojar festival jungi te kanang ba pin saki ya ka retu ka dusur kono ni le ha kane ka sojar tangkum ne ko